Kajingkali nakam tajong pi kalong hato filong ki barispa ne ki baduk. Lada fi ong ba filong ki baduk kumno fitip ba filong ki baduk. Bat lada fi ong ba filong ki barispa kumno fitip ba filong ki barispa. Kajing duk bat kajing yo jong beriu kam syong ha kajing yo jong hato pingai ni em ya kane. Fi ibun sin ha kajing im kajongi ngiyo ya kisah. Bat lada kam don ka proper planning ha kajing im kajongi kan saya lam yangi syaka unexpected expensive but hatang-hatangi penlut bon sya ban ya ka bangiyo. Don kakterin ka ba ongkum ni a person riches is not defined by what he earn but a person riches is defined by what he save from what he earn. Kajing ruspa jong ubriu om syam la thau da ka ei ka ba uyo. Henry ya kajing ruspa jong ubriu la thau ban kunai na ka ei ka ba uyo. Tungin ngam jeliu ya kan benta. PE ya kajing im jong ubriu base halor jong kajing yo jong la benta ya kajing im jong ubriu hakilai tli ka benta. Lower class income family, middle class income family, but ki upper class income family. Ngin ya kerentang ya kini ki artli ke lower class but ya ke middle class. Nama ngetip ba ki upper class family kim jupet ya ke video jonga. Te haswa bangin poi syakata ka benta ngakwa ban keli pi ya ke wei ka jengkeli. Kat nongot na plan jong pi ki bas ngo ba ki belongs lene ki long na ke middle class family. Ngobha ban like ya ke video om don kaman comments ya ke video shu like ya ke video ngila sngau tho bakat tangot ki bro ba baik ya ke video jangan mata kasih ke bas ngau gila de baki long lene ki belongs na ke middle class family. Te kublai shibun ya pi ba pi ya shimenta bat nga daga ba like ya kan de ke video jangan mata kasih ngan keli pi sadaka webat ka jengkeli. Kat nungut nap tang jom pi pat ki bas ngau baki belongs lene baki long na ka lower class family. Lara fi ngau ba pi long ki lower class family sumpah ban like ya ka comments ka ban nangkong ka bangalapin ha ka comment section. To kublai shibun ya piru ba pia shimenta ta ka ban like ya ka comments. Menta base halor jong ka jingyo jongi la benta yangi hapreng jong ki middle class but ki lower class family. Ngan kali pi sadaka wepat ka jingkali kumno fitip ba filong na ka middle class family lane kumno fitip ba filong na ka lower class family. Namar hakini kesngi ngimla syu ban penia pher hapdeng jong kini ki artli langi long na ka lower class family ne na ka middle class family ngimla syu ban penia pher. Namar hakini kesngi ka style karukom im jong ki kalong keju ki baduk lende kita ki bagi khot ki lower class family ru ki im ya kata ka jeng im ki yo ya kata ka jeng yo kumbayo ki middle class family. Henry hateng-hateng kita ki bagi khot yalade baki belong na ka middle class family ki ngau yalade baki long ki middle class ki duk palat ban yaki lower class family. Hatu film lap nim lap ya kena jing shisha. Mentah ka jing kali kalong ka aiken ka definition lani ka jimut jong ka middle class family. PE ladangi pai syakisnam ki bakham menshwa bat ladangi compare ya ki bangi dan mentah baro kila kiulut ki dor ki tiar kitar ki nendok ki jhur nendok ki jing padon kam jongi haka jim jongi man gasngi baro khot kila kiulut bat harangkat ka jing kiu jong ki dor jong ki mar ki mata ka jing kiu dor jong ki tiar kitar ka bainong ro ka kiu ka bainong jong ki lower class family ki balik belah nakawe ka yeng syakawe pat ka yeng nakawe ka jaka syakawe pat ka jaka ru ka lakiu ka kan mau ka nongsngi lani ka bai bela nongsngi sans na menshwa ka longkat no ka duna bha handre menta kat no menshwa tu ubatre mistri upek sya ubatre kam sarkar uang ani ka jing internet ka jing tre jongki ka nong ka bakiyo man la benai Henry menta larangi pai sya ka bainong jong mistri kalong khambit ban ya ubatre kam sarkar hatu film lap nim lap yang jing shisha uto lei ubala nang bhaban tre bomde shu u labor lene unong penjan tiartar uyo praspa ini handok harsan spa ha ka shisngi bat ladang ya karen lei bat u head mystery utre tang daki kentah ka bainong ju upat kalong khat praspa ar hajar ha ka lai lene sau kentah bat hateng-hateng ha ka wigasngi utre ar lene lai jaka shitayo kanu kamai ulaban kamai hadok sau hajar hadok pra hajar ha ka shitayo bat ulak ban kamai nado arpo hajar hado saupo hajar ha kashibanai u head mystery lay ngim don kam shu ban ya batai te hatu fisko ba ulong ka lower class family ni u hapno hapo jong ka middle class family dengan kelipi sadaka bebat ka jeng keliang ni kat no fide ban yo ba on khot ya pi ki middle class family
berkat no fio on court yapi ki lower class family ngan ong ipi kat ba phimla ban penia pher ya ka jimut jong kini ngimla ban sngau tho ba ngi belong na ka lower class lani na ka middle class family kat kum ka census jong ka perthai baro ka we ka don kata ka definition ka ba batai ba kino ki ba kamai duna ya ka saus pa shisngi ki hapo jong ka lower class income family but kino ki ba kamai palat sanspa hado hajar hagashiski ki hapo jong ka middle class income family Henry tu ngap bahasa ni ka jihikai kam perkut Henry larangi phai pat saka jingkiu dor jong ki tiar kitar ki tan saudong jongi kalong palat kum ka rate of inflation ka jimbatai jong ki sarkar ba kan ka tiar kan kiu dor hadu kata haka system leni haka license ka rate of inflation ilap bonusin ba ki tiar kitar ki kiu arsha laisha ban ya ka balat kho haka jing tho ngan IP ya ka nuksa jong kamlu hagi por menshwa ka shondor shipo tengka bar ka sarkar ka predik leni ka ai ya ka jing tho bahaden sansnem ka jing ka dor jong ka kan long arpho tengka Henry habangi phai sha ka jing jongi mentapat ka long lai pho tengka ka kiu arsha ban ya ka ka baka sarkar kala predik te shibo menta larafi ka mai saupo hajar lani saupo san hajar haka shibnai ka bakadau filap ban kamai hadu saulak sanlak haka shisne hangta la ban ong yepi ba belongs na ka middle class family Henry filap ban kali balai Henry sngap hashane bapen sha yaka ka banga mut ban yat ho yepi shubo menta fikamai saupo hajar ha ka shibnai menta phai sha ka jigim jongpi kat nongut ki bad depend lani ke bashania happy lada fikamai saupo hajar ha ka shibnai bat pidan saungut ki khon bat ilok jongpi la long sangut plus bat phi la long henrungut kamut diwait ya saupo hajar da henru ka ansar kan long nru hajar siteng lani nyu hajar but hangta omla syo ban khot ya phi ba phi belong na ka middle class income family fi happen ban hapo jong ka lower income class family but ngan ongi phi ba kane kenya ka daw jong ki jing baro ki bangi kentu ha ka jing ka jongi ka long thik kum ka to ka banga ongi phi meneba a person rich is not defined by what he earn but by what he save ngan ongi phi ba omlon ki ba pen skau tho ya phi ya kane Henry bon ki ba ongi phi ba hadu kat ni fi ka ma shim nai shim galon shim karam bat kumta habangi shim lon habangi shim ram nimla shuban light da lele ru em nakata ka jing shate bat hateng habangi shim lon nagalon ru ka shim sut ka bank bat naga sut ru ka shim sut biang ka bank bat hateng ngi shim lailak ngi haban siu hadu Henry lak lene henyu lak haka bakut jong katuka tem jong katuka lon jongi ka bangim la ban sngo tho Henry hateng habangi kamai sapo lene sanpo hajar haga shipnai ngi sngo ba ngi long hapo jong ka middle class family but habangi phai pat sha kata ka background jongi pat ngi belong hapo jong kata ka lower class income family mental rangin phai sha ka jigim jong ime ipa jongi menshwa ki kamai khatsan lane arpho hajar ha ka shipnai bar ki dap ki biang ha ka to ski bar ki long hapo jong ka middle class family Henry menta habangi phai sha ka jigim ka jongi ki kamai saupo hajar lane sanpo hajar ha ka shipnai bar ngi snow bangi long hapo jong ka middle class family Henry larangi phai sha ke jingkiu dor jong ki tiar kitar ha ki to ski jong ki shwa but hakini kiski jongi menta kalong arsha laisha hatu fidang la ban khot ilade ba filong hapo jong ka middle class family ne fidang don hapo jong kata ka lower class income family tu sngau tho shai phaya kane menta ngin poi sha ka benta ka ba ar jong ka de ka video jongi menta ka sing pun sing la phagini ki sing ba ki bru ki ba belong na po jong ka lower class family bun sin ki kham dap kham biang ban ya ki bru ki badon hapo jong ka middle class family bale fila ban jawab enga balai namar mangi ki batan hapo jong kata ka middle class family ngila sa ngila im ka jumur ke jumper khat jongi ka don hapo jong kata ka background ba ngimla ban im hang ne ngimla ban im hang tu kan mau ya kene ba ki tiar kitar kim kiu dor Henry mangi hi ken ki ba pen kiu ya ka dor jong ki tiar kitar pai naka bai school jong ki khon jongi ki bru ki badon hapo jong ka lower income group family ki play school ya ki khon jong ki haki free school Henry mangipat ki batan hapo jong ka middle class family pat ngi prioritize ngi sngoba ki khon jongi ki long kham kerpang kumta ngi deban penle school ki khon jongi hakata ka jaka ka walek haka school ka baramdor
kebah san hajar 10,000 haka shibanai pi yang ni kam dei ka dor kebah kiu Henry mangi hikin kebah pen kiu ya ka dor kini ki bru ki batan hapok jong kata ka lower income group family ki sngow ila dei baki don hapok jong kata ka lower income family but kim don kata ka jing sngow la rany kilaban thet ya ka jaka hakan nuka jaka kilaban shna ya ka yeng jeki hakan nuka kom pat ki im kidap ki biang Henry mangi pat ki batan hapok jong ka middle group lani middle income group family ni sngow le ran ban shna yeng hang ni namar bangi belong na po jong ka middle class family kardan jongi kam ya hap shu bangin ya shna yeng hang ni namar bangi belong na po jong kata ka middle class family but haga bakhado ni sakot haba ngi yo pang yo shitom ngi sngow le ran ban yelam ya ki khon jongi civil hospital namar bangi sngow ya hap kardan shu ban shim dawai nang to Henry ngan ongi pi kam dei ka dawai ka bapan ko yo bru ki ju ki dawai nada village hang tu hapo ka private clinic ru ki ai ki ju ki dawai nada village ha hospital sarkar ru ki ai ki ju ki dawai Henry ke ek baper ka mentality ka jimut ka jimber khat jongi ki bru ki baduk kim don kata ka limitation ki laban shim dawai na kanu jaka ki laban shong na kanu jaka ki laban bam ya kinu jing bam ki laban thet ya kinu tiar ki laban phong ya kinu ki sopti ki laban pendon kam ya kinu ki phone Henry mangipat ki batana hapo jong ka middle class family ngi sngow kerpang gilade ngim sngow ya hap shu ban shim dawai na ka to hospital ngim sngow ya hap shu ban phong ya kum kini ki jai sopti ngim sngow ya hap shu ban bam ya kum kini ki jai jing bam ngim sngow ya hap shu ban shong kum kini ki jai kali but haga bakhado ngi sakut haga takal trap jong kata ka middle class family fi yang ne kam dei katiar katar ka bakiu dor Henry mangi hikin ki bapen kiu dor ya katiar katar mentangi yo i baki perlok jongi ki thit kali ki trei ka juk akam ngisa haga juk locality ka juk ka jingyo ka jongi Henry utu perlok jongi use ya ka I20 mengapat Alto 800 kanton no kata ka jing sngow hapo jonga ba kumno ka ni kala balong bangi trei haga juk ka jaka ka juk ka jingyo ka jongi mau undon lai khot lai ngut ki khon mengapa ngadon tang wei khon kumno ka ni kala balong ba uthet Grand I20 mengapat tang ka Alto 800 kanton no kata ka jing sngow bar haga bakhadu mangaru ngan shimlon bat ngan thet ya kata kali man pen iya ka pertiba mangaru ngalong ke middle class family bat haga bakhadu ngi sakut hangta dei na kata daw ngong pi kam lele ke e ka sopti ka ba pi phong ke e ka phone ka ba pi pendon kam ke e ki jhur ki ba pi thet ke e ki jingbam ki ba pi ban u e u khaw uba pi bam filaban thet u khaw ubarem khatsan spa shiborni ne filaban thet ya u khaw ubarem praspa shiborni ka jo ka jing kadang ki ai Henry ke ek baper ke mentality ke jimut ke jimbar khat ke jongi mentah ha kapor bagi khon jong pi ki yo holiday ki yo shuti pi lam kai ki khon pi shalom shawa ban enjoy rengkat bagi khon ke jong pi Henry haba pi page ha ki status ki perlok jong pi ki lam kai ki khon jong ki sha Delhi sha Goa sha beach hang ti hapo Kolkata ban kum ta ter kadon no kata ka jing sngow hapo ka men sem jong pi ba ngamla ban ye lam kai ki khon jenga sha ka te ka jaka dan ong pi kam de ka jaka ka ba ajing suk ka ba ajing kemen ya ki khon lani ya pi Henry ka de kapor ka ba pi ai rengkat bagi khon pi kata ken kalong ka badon ka mentap yo i bagi perlo jo pi man la kata yo man la ka banai ki post ya ke status ke batmai ki jong ki God gift ki thet kali thamai ki sei kali thamai God gift haba pi pe ya ke status jong ki pi dono kata ka jing sngow ba manga ngamla ban le e ro em kajuk kajing tray ka bangi tray kajuk kajing pulih ka bangi pulih tama makipat man la ubnai God gift mengapa tangga selipar thamai ngam jiyo ngan ong pi wat sya set ilade hakata katrap jong kajing kwa berai kimat head om lele ki bru kimat ong pi ba philong ki ba khapnap ki la ban ong pi ba hatokat ni pi kamai South Po San Po hajar hagashipna phik pi shong tangga Alto 800 kimat ong pi kata om lele adrema pi tu yai kunai ya ke pisa jong pi om lele fishna ka yeng ka ba shimala ka ba tang sao san kamera ki perlok jong pi ki la ban shna ka yeng lai mala sao mala ka yeng ka ba he om lele hatang ki perlok jongi tang ban pembha ya ka yeng ka sam jongi ki shim da kilon arpho lai pho lak ban pembha ya ka yeng ka sam jongi Henry ka jing suk ka jing man kim yo namar ki hab ban perkhat kumno pat kin siu ya kata kalon ka bakela shim Henry ma phi pat ki bashna ya ka yeng ka sam jpi sao kamera ka ba shimala rangkat ka jing suk ka jing man kim phim don kam shu ban perkhat na e ngan wat ya ka pisa ban siu ya kalon mentalai hakini ki sngi jongi ki mi kini ki credit card ki ba island yangi bangin shim ya kinu ki tiar na po ki online pila ban shim ya ki phone ki ba South Po San Po shilak ka dor jongki ba pila ban siu man lau banai ngan ong pi wanam pe ya kata ka luxury pe ya ka a ka ba phila ban penangkam don't seek for the luxury
seek for the basic need, the necessity that you need in your life. Mentah lada don na plan JP ki ba thmu ban thet ya ka phone ka ba phra pho dan ni ka ba khandai pho hajar. Pechwa ya ka pla JP la fi long na ka middle class ni na po jong ka lower class family. Tuk mi sani bhaya ka ni yo fi ngop ha ka ni ka jing sha te ka ba ngim la shu ban laj da lele ruen. Pishim ya ka we ka lon pi persyang ban pendap ya ka kalur kata ka bor jempi kalur kata ka bor jempi kalur kata ka pisa jempi tang ban pendap ya kata ka lon tang ban siu ya kata ka lon ka ba phila shim bat hateng ha ba phim bat pendap ya ka ne ka we ka lon pi kwa ban shim sadak we pat ka lon na kata dang tuk mi sani ba to kunai shwa ya ka pisa bat hangta sapet ya ka jindon kam jempi Mentah pai syaka jem jepi lada ka don ka ka trap lani ka jingriam ka bapila sakut wat ya ka daw balai pi sakut patu weng no si senton ya kita kitrap ki baset jepi bat ha ka bakut jong ka video jang ka sing kwa pan IP sada ka wepat ka jing sneng pi ka jing kunai pisa lada fi long ki bala don khon fi de ban perkhat ba om tang na ka liang jonga ka lok jongaru ka de ban perkhat kumne kumbang perkhat ngide bandon kata ka cooperation imde ban kwa brai than ngimde ban kwa than ya kata ka ka maka perthai ka pen ingi hoi ka perthai ka la pen ingi ya ki ka jing pen ka jongka Henry ka shong hangi pat kumnongin shim ya ka pat kumnongin pendon kam ya ka ngai skam ba playo ka jing kai na kan ni video jong amata kas ngin second do pi ha ka vi pat ki video tar hadu ko tak por bye bye stay safe